Rồi try sẽ xin bạn ngài không lấy phi bà rõ hạt kертeng ke badam bor tam ke jong Jesu. Di kan dia request ke ba pila request yang nga ba phi pos new. Ba don ba serpai serput nak li jong phi. Ba don ru ki ba omde por ba pos new ha por phi duai phi osngo kumba don ba kta nak li jong phi. Te la da phi ha ka tu ko por ba kta nak li jong phi. La da phi sngo long mayan phi long tersan kemet la ne pims ngau shep tieng te kamut dei ublei kan ubakur khui pi te la da don pa bakta na kli jong pi ngau tieng pi ngau shep tieng te ki digi min sim man ki ba pi haban ban be e ki ha ka kerteng ka jong uji su pi haban duai pi haban pan bor na ublei pi haban pan map na ublei ye ki jing duna ki jing palat ki jong pi te la da pi yo i pat badan bakta na kli jong pi ba kata ti kamut pi ngau tho ba pio iru te uta ubrio uba bu ktina kle jong pi ude ba brio ubali upong ki jan ba pernai te ude be ujisu te da pio i ba bu pong de ki jan ki ba yong la ne ki weipat ki rong ki ba kum ka rong brown la ne ka rong yong la ne ka rong ayu to ka rong grey te ka mot kamlong ken ka ba te pi haban sngo tho ken pi haban pet tho ken pi haban snga pa hayal jong ha ka por bakawan ka ta jing kta pi klem yo idor I eru em bat kamen sim jong pi ka sngo tenan te ka de ka jing kur khu ka bu ble kur khu ka long mayan kum no re kam don re ka ta jing shep ting te la da don ka jing shep ting te ka de be na bom man namar uble ha ba uwan u ai men sim u pentengen ju penting re uble jongi te pi haban check ha ka ta ka rukom ken ma ita I buwan kta pio I dorne pi klem yo I da pio I ru de brubali ne de brubo yong la de bo yong de bu setan la de bali u bariam khoj kamu u de bat u blay u ba wan ban kur khui pi de sa check hi da la de na mar jing pos new kamut re bakwan be kaju ka jing batai pi haban be pura be ye ka jing pos new ki don ki be klinga kong kamut kumno kata kamuk kumno kata te pi shu thu shortcut te ka jing batai kan wan bon rukom ken wala da ka jing pos new ka de shapang ka om ka de shapang upsen ka de shapang ki nong yap kum ta ter kamut ba ka jing batai kan wan be kum ju ka jing batai kan wan kat kum ka jing long pura jong ka tu ka jing pos new te ka jing pos new ki don ki ba pos new rumaru ki don ki ba wan na ublei ru ki don ki ba wan na setan ru ki don pan bangi perkhat palat ru ki don pa bangi ya thu khana ru te ki jing pos new ki de ha kita ki rukom te kabadon bet ke jubab kade ke wan ublei kabum don jubab kade ke wan setan nama usetan judon jubab re te ki jubab ru ki ba syukor sudah te namar kata da kade hi ke wan ublei ke jubab kadon bet hi te to ublei nyo ban kur khui pi ya ro itra